bắt lòng là lòng dan sampai cu try amiat pelat mah nhiều một bala beda. Priang subhai pi baro shakaneka YouTube live. Wala kapor kalamiat. Priang subhai pi session shakaneka channel jongi shot lang do. Ngadan hangane rengkat badi Daniel ikon jonga ikon banekong. Priang subhai pi baro shakaneka YouTube live. Wala kapor kalamiat. Priang subhai pi session shakaneka channel jongi shot do ada mengenai kompetitornya konjungan konbenekong tiada nomor bang impat jule YouTube live kumni la bandon shibun kijim bakla empat nang hira mo kamera patnang ban set up YouTube live kuni la undang shibun kicim kala patnang hira to la don ba komen hang ni ai rola bina shei pija ba kadehi bakin keli shei pija namar mental abro shibanai klam yo upload jingroi tenre nga kermen skam bah kini ki sengi ke banwan insa kadehi bakin keli shei pija namar mental abro so ke iko palat tai tenre kular ba hakini ki tayo ki banwan ngen sa persang ban upload biang ki jingroi idon shibon ki ba ai man sim yangi ka jing page jong pi ka jing subscribe jong pi ka jing kersan jong pi yangi ka ai man sim bangin la banang panmi shushu ki jingroi duna ki bapet mah prangot te Daniel dan mana nope dan isa ta hangej brokait ki subscriber jongi pia chat pia klan da ka jing dor kat ka jong blay doai bo blin kerkui pi lor kat bat pi kilong yeng kilong sem jong pi then watching now. Yeah. 11. It's better. Okay. Ooh, 12. Ooh, is that another comment? Kumno pilong piklan. Oh, ngia klan. Hagini kita yo ki baladap te ki kon jongi berorngot ki yo bayong clear dan jing shit bakam jori ndrei da ka jinga e you blay
kilaya koit kilaya klan menta tengaru akan ka tayo bala dep madon jing stem ba stem ka terpeng hadu ba wat bantia aru stem te henry beliau ulang syau beli bayai ne balor kan por baro pat menta ngana jam hirup la sad bahaya menta Tangnya ke mi sam kumut nong menek kai. senam kemut pisusi palat mau melong ban lekai melong ban rensiet melong melong ban lekai palat ban mare ya kato kan por dari hadian pada pin sasya caklan biang kan theo là don kino kijing ai jing mut jong pi na kale jong pi ban pan ba su ya ka YouTube channel ka jong ngi pidang soba bat ngi sungthu ro bangi don shibun kijing dona kam tam ka video ro ngi shu le hi ka editing ro ngi shu le hi ka recording ro ngi shu le hi kidon shibun kijing dona hang ne yang tai dan rengi pedang sobha ya kijing ai jing mot jong pi la ta fidan ban ai jing mot hakan ka por ne lano ro lang ba ka YouTube channel jong ni Akan neka por pilaban ay. Any questions? Questions, okay? Ooh, 13 watching now. What? No comments yet. No comments. Tangi way, wala comments. Tao, Where did? may laikin sanang join. In up kumba 30 minutes. Ne fila asam tiap. Nope. Definitely not. Ooh, another comment. Tao, iju hi ba comment mane don bok ban klan baro siing jong pi ngiru badan hospital menta ngai pin nang kio saprang. Dongi duai bo beli norkan mano badan po hospital beli ai nak kajing kot kajing kia IP ngien kan mau kerpang IP haki jing duai beli kerkui IP haki kam ki jam jong pi baru beli pen kia itu ki badan pleng ki jing pang jing stam. Shani abe jau try. Ulong beli bebau, ulong beli besumar sukerengi por baro. Sunget jakta. Watching now. Oh. Wait. Ba krau thong ni. Sngau bha pen mi jing rai biang. Kubli shibun ba krau nga kermen scam bangin sa pen mi shu ki jing rai ha kini kita yo ki banwan. Kui ki jing e kolong banga ngam danang bantem te sisen bom dan hi kajing tem te shanu kan lok kajing rai kini singi bamta te bang sunang ban su kan ro molo malai ka kita ro ten rewala kataru ngin ya persang kini kita yo ki banwan pan pen mi biang ya kijing rai kidon kijing rai ki ba ala don chimot kato kan ne tayo menswa ban pen mi kita ro ki sa akut mentah na ki daw ki babon ko mga ya tu ipi kijing pang sistem kiwe kijing e bang ya kendo kam tamaki benai telang ya ban let shani satai ten rei angit skama kini kita yo ki banwan in sala ban pen mi biang ya kijing rai kuma pikwa
Another comments. Oi para jong ini ai rola bina. Bedan hospital to saklan no. Ma. In kan mau iya kijing duai ma. Bless kurba. God bless you as lang do. Bless you bon ba bless kurba. God bless you too. Yeah. Na try kalamiat palant bangi sedang ya ka live video. The next time in le no kam kaloi mo. Tarayaki prash teng prabaji ta. Tangi dan kumbakat nyo kat prangot kinong pet menta. Tela dan kino kijing ai jing mot na kaleng jong pi ngin kemen chikadaya bat ngi priang so bahai kijing ai jing mot jong pi barok bat ngin kermen bangin le ya kijing ai jing mot jong pi ha kini ki sngi tayo ki ban nang wan. No comments yet. Desa isen ni kitu ki barang sujon ni priang so bahai pi baro syakane ka video jongi kam shem dei ka video ke bangi lah kre alpa ke bangi layo ban pentip lepa pi hendre ngi da dokumen kade ba pi arpu wei ngot arpu ar ngot pi dan lang ban ngi menta kane ka por bat kumbang ong pi priang so bahai pi sa isen syakane ka live stream live video jongi bat ngi kermen scam bah pi don hang ni long lai loj ba pin ai jing mut ya kanu ke jing ai jing mut bat ngi long ki ba kloi ban pediang sobha ya ki jing ai jing mut jong pi bat ngi duai bo bulun kurkui pi wei baro. Another comments. Puli ma pi to pinaman puli. Oh, hello, sir. Te puli bahaken. Hello sir, sa pen mi jing roi biang. Ki jing roi jong pi ki long ka jing kerku kam tam yang a. Bleun kerku ye pi bat ya ka yeng ka sem jong pi. Hello sir piong. Kuleshibun piong yang sir jing syangam dehok ban yo e ka bakum kata ka jingkot ten ringai kublei pi kot sir te kublei shibon na ka banta ka jing ai jing ro jong pi baki jing roi ke long ka jing kerku hangai scam baki jing roi ke long ki jing kerku kum baki la long ka jing kerku yang ubashna gini ki jing roi ro ki jing roi kim dei ki ba nga shuyo hi henre ki dei ki ba ublei uai barangai scam habo ublei udon ban ai ka jing roi udon ka kubor ban keren yano long ba kata ka jing roi tel dah kala keren yang angai scam kan keren ya piro bat ni duai bo blun kerku ya pi lembah ki jing roi ba pi sengap na kan ka channel jungi bat kum joro na ki wei ki
channel. Doi nor Another kat bat pi comment. shim ti hun wan snong. Dum. Redeem leng do. Don bok shat klan bhano mo ba play unang kerku ye ka yeng ka sam jong pi. Redeem play unang kerku ye piro nga kermen bhagawi ka sengi piru pin cala ban play no ela ka jong ka YouTube channel. Ki redeem leng do ide we na ki nong ruai ba don sap ban ruai ba ban tem. Blayon kerku ye piru redeem ka yeng ka sam jong piru blayon nang yara pipi kumwe na ki samla ki ba e ju try nang ruai bha nang tem bha. Loverness jerwa sa shot lang do sngo bha pan mi to ka jing ruai over the hills over the valley theme song mission convention hajakrem. How did you remember that? Katu kalong ha kasnam arajar shpo 2010 2010 What karena baru? patkai pi dang ka kasnam arajar khat lai. How did this guy remember that song? Wat ngar wala kelet kita kecing roi kalong over the hills over the valley ani ngala kelet ki lyrics ro ngala kelet te kulishibon Loverness jirwa ngets kam ngila ban lum kitu ginong roi bang yar roi lang ha kitu kepor san ngot nriu ngot ban ngila ban penmi ya kata kecing roi watla ka dei da ketien pareng ngin persang ban roi nga jing sangam da biang bawan roi pareng kulishibon pipen kat ma kitu kecing roi kadisha kecing roi ke balong kecing kerku Anisha lengdo kong Anisha yong piong pilong kumno ba shot bat ki smiley nget pidon nakamet ka bakot bakia hoj mentang ala klan kong Anisha wala nget scam piru pi asha ja klan baro ji sam ngiro ngila asha ja klan wala gini kita yo bala dap ngi don ki jing stom kumne kumtai reu bleu long babha bleu long bayai ne berbulong uju manen mentah bat shadow bomb jukot wala long rakan bagi yang kasam jangi. A lot of comments. So kuman kijing ajing wat pen kan ma bing kijing rai barem over the hills over the valley ani ngala klep tu kijing rai sa ko ongkum no na na da den da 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 den da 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 den da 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 den da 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 den da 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 ngi rai kata haka snong jakrem haka balang blei jakrem kan mau mama raw mama overwhelm walang Tunggu lihat. kan mau kendian yung mani jung itu kan yirwai te ha kata ka jing sang kiwan na po Nepal kiwan na po Bangladesh lang bakla na ta ki don bawan na po Sikkim na po Manipur ta ka daw kan haban roi da ka English bigi country ki different states po India kabade na Shabar yung ka ri India kemudian tangkan Nepal bat ke Bangladesh kan. Tang babon ki bom sutu kasih kan. Tak daw ka theme song ni arwai no da kata ka jingwai English over the hills over the valley. Stewart Gilbert Karbuli ki jingwai jong pi ba ki kta ba bang asngap to blen kurkui pi ya ka yeng kasem jong pi mo. To blen kurkui pi ru ba Stewart blen kurkui pi ku blei shibon na kabanta ka jing yaro bat na kabanta ka jing ai man sim jong pi hangit scam blei na kurku shu shu ki jing rai ki bangin nang panmi kin nong ki jing kurku ye pi bar ki we ki ban nang yo singol ba ka ka channel ka barit jong hi ngidang duna ki subscriber mentang ngidang don tang kumba arpon rio poin prake kemur arpun rio hajar praspa ai ngim da ki ustet ki subscriber kadaw kalong namar ba mangihi ngim shimla la ban penmi jingrai man kapor hakar kom kabadai wala ngaju kentui kitu ki bala YouTube bah bakile YouTube kede ban
pan mi jing rai man ka tayo khnang ba kinong subscribe kinam kelet ya ka channel jong pi pat kila ban share lam shiki weiro andre ngao ba kan tui ki wei ya la de pade kem la shu ban pan mi jing rai kini ki hakini ki tayo Atat boring okay Yasuk lengdo ngatrai la man kan mau ini kong blei un kerku ya kayeng jong pi ba to blei un kerku ya kayeng jong pi ro kong yasuk blei norkat bat pi ki bayeng sam jong pi paro A lot of comments and people. What? Pisa hey ba Misa Shalom, Isa Ashlong nata Meghalaya in India. Yep. Tegi kwa bante beki detail bang isa haka lumparing upper lumparing kadong ka bang isa mangi ikot kalum so po Teka jaka ka bang isa lijing seng pade kadai haka balang ubleh po laban halaban ho Matsua bom padio la ka jong ka balang ni se lejing sang lang ha kuala peti Andre hadin bang ila yo la ka jong ka balang po laban ni se lejing sang po laban Lari kerpang nongrum. Hello ba. Hello lari kerpang nongrum. Inget pisat biklan da ka jing ay jong oblay. Oh. Stewart Gilbert Karbuli. Oh ngadon bahayeng siya to. Okay, bidon bahayeng sawan kai ken teng sawan kai hayeng. Sawan kai. Sadapan itu kan ngadai Stewart Gilbert Karbuli bala komen sa ka to ka video yo dangi wa da piwan chaning mi thu shu Kerdalin nong rum ngaju su tenat bha ki jing rai jong pi ublen kerkhui pi ba ai bidem dong Daniel Kuno. I Kerdalin nong rum yo ngaju su tenat bha ki jing rai jong pi ublen kerkhui pi ba ko how to respond Blame can kuya piru. Kerdalin nong rum ublen kerkhui pi ro ublen shibon ba pi ju sengap ya ki jing rai ki jongi na ka channel lari kerpang nong rum iong biang karno so tenat bah ki jing rai jong pi kulish bon Stewart Gilbert Karbuli kong libes Karbuli pi thu tharai ho ni thu bai kong libes ngia sa marjan kaying jong kong libes marjan Loverness Jerwa album ngam kerdu ro ngakwa yo sngo biang baro kitu gijing ruai dalong bala sapen mi biang mo ser shot lengdo kanik album ngam kerdu ngila record ka na do kesnam ar hajar ar 2002 What? so it was like 20 years back
arajar ngi record e gani jing roi album kerdo ngakan mau ngi record wa tiba arudi walang haka studio jongi kaba kerteng ka Springboard studio i record hi baru di walang bat kano ki jing roi ha ka album kisau tenat mar kibabon ka kita ritap hi baru di walang gitaris bebas baru di walang te kuble shibon ba loverness jerwa in sapen me ho aja gitu jing roi ro in sapen me ngila pen me ki babon ki jing roi nang to ka album ngila pen me reki don sa south li ki ba ngimpat pelat te kuble ki jing ai jing mo jumpi sa pelat war lagi di ki jing roi ki bala rem na ka bentakat to kan ne ki long outdated ten re na ka benta jumpi ki bakwa ngen upload kan long jing kerku No comments. Stewart Gilbert Carbuli. But itu ken ngadai medu. Oh, okay. Pidai medu i kong libes. Teda piwan po hi kong libes ong i yalam sa kay jongi ka jan ba. No comments before that. Ai rola yong biang o kumta so tanat ba yo sngaw jing ra jong pi bon sen nga sha ngap ki jing ra jong pi. Kulech bone nge blem kerku naba picha skore kini jing roi. Tekidan kat to ne kiba ju keli bat kiba ong ba pi yo kamai kat no da ka ba pi le YouTube nanong pi ka jing kamai lamba ka YouTube kumangi ki badang duna palat ki now subscribe kalong kumbong da ten pareng negligible kalong kabaret hado kata-kata namar kata ka jingyo kalong kabaret hado kata-kata mentau benai le baklem yo upload jing ride ka jing yo kalong tang $1 bro si benai $1 kay rengkat berkeno prasen seladang sibuk bet nyo posan ka prasan saupo prasen nyo san penreu spa tengka si benai. No comments. So Oh, there are 3 comments. it's negligible. To Stewart Carbuli lang okay to lari kerpang to blen kerku blen nang kerku ya pi bari kaying kasem jong pi baru blen nang ai shu kasap ka talent apin laban pen me jing rai shibon ban long ka jing kerku bat jing ya lap ya gospel hoi kumbang ala ong ipi mene ka jing thu jongi habang ile ka ne ka YouTube kam dei tang ha ka bangi thu ban kamai pisa kita re ka jing mot ka waklan re ka jing thu jongi ka long baki ban share ka message shekiwei baki wei kin tip shapang ki jing mot ka bangi dan ban pan sawalam baki tu jing rai kam tam kin tip yo try kin pedang yo try kita ka de ka jing thu jongi. So go away comments. Ay, ladap kan gitu. Ladap. Ada sa kanila. Oh, a lot of comments. Dah, labiang try ngini ya, penkut nak mah. Hmm. Dan syuba komen, dan syuba keli jing keli. Te kawai ka bang akwa ban ai jing mut kam tam ya ki samla jongi. Hab ladapi kwa ban le YouTube. Wat nam up ya kata ka lat ka ba biang Andrei sedang no mentah. Nga ba nga sedang ka YouTube
kam dei bang ngada syong ngada perkat ngada temu bah ban penlong ai lembaka YouTube pandre ka don tanggo ke jing temu bai kini ki jing rai ki balong ke jing kerku ai yanga ai kin nong ke jing kerku ki weiru ngadon ka banta ban ye share lem ya ka kubor shaki wei lembaka ki jing rai but sedang lah sedang upload iki ki jing rai hapo ka YouTube ngam sim poi perkat ru tang bangan poi 1000 ngut ki subscriber namar ki babon ki jing ruai jongi ki mi habat kane ke juk mta ki kena jongi mta ki sutenat beje ki jing ruai ki ba nongkum no DJ ki jing ruai ki ba shongshet ki ba pensat ki ba pen kemen ki mi ada isu ber ke juk temen jongi ten re wala ka taru ngada ai ku blai shi bun ne pi ba pi subscribe bat pi ai page ki jing ruai jongi bat kane kanang ai man sim ber kanang penslur ngi yang amarway ya ka yeng ka sem jongi bangin nang shirham susu ha ka ba nang pelat susu iki jing rai po YouTube. Last 3 comments. Si Lee Siem tia suk mo blame kerku pi ba ka yeng ka sem baro ye piro blame kerku tia suk Loveness Jirwa tia suk mosa good night bro shing sam blin kerkui ka yeng sam jungpi ho ti piro blin kerku Stewart Karbuli ho ka dei ba kata ku blei shibon ba Stewart ho ka dei shisha karno sotenat ya ka jingai jimot jungpi toh ngini apan kuno te Daniel pidani banong ya ki Wait, viewers last jongi. comment. Arwai pen scam lang do oh badeng pen scam lang do di perlok bangi saya le cricket nado badang kena akan mau ngile cricket badnu ba pen scam lang do ngim don ball cricket tengi le no da une udieng ngisu penwandor pen pelun yo udieng te ngisai kabat ru da kadieng te ball ru da udieng ngi saya bowling ani 2 more comments. ngi klem don jingda ki kejat ru ni banda day ya kishing tel aken shapi ruai DJ no ka wei ba ya ka por badang ile kai cricket ball ding ka degen da ka ball ding ki ile kai Bans Jirwa hello Daniel What? Hello to you too. Bans Jirwa yong hello to you hello Daniel toh kublai shibon ka jingai jingmot jongpi ha jing shang adon ka wei ka ngadon pun ki jing ruai ki ba ka ba shurwai pen kemen kumtu te kitu ru ngamong bagi di jing ruai ki basniu ngan sa upload ta ka wei ka sngi kadon ka wei ka jing ruai bang asna bayati khanai badipa kadon ka wei ka jing ruai ka ba ngi ruai japang kamadan ka ba syajele kai ka por badang kena kadon ka wei ka jing ruai ka ba ngasna ha ka ba ide ba ka jing pang ki khamat ka to ka jing pang ka ba mensngi yo i henry menmet yo i te ka ba long kumno yo i tang su dum ki khamat sedon ka por badang kena mangi ta ka jing pang tang su dum janmet myo isyo te don ki jing ruai ba asna sa ka taro ngin scam ngin sa yo ban upload Last lari comment. kerpang ya pi boleh Go Daniel, kumno hilang. tu juga ko Daniel kumno pilong langkum ni tu kan pila deb exam Dep exam. Ngana po class 4 na class 3 um tebra. la da pi pas pin poi class 4 bet kermen bet se ba pin pas lano pin your result Hagas ni 25 Friday.
25th Arsan tarik deh. Mm. See your result. Toh. Nah tapi sedang school pada Aka sengi 7 March. 7th March. Oh, toh. Ui. Oh, night blindness. Oh, kar i steward pen kan mau. Oh, kadai night blindness. Oh, night blindness. Namar ba ka night blindness ki ong dei ba bam duna palat ki jur dan men perbadang kena menjusu tanat dan bam ki jur jerngam. Yo itu kejing pang night blindness deh. Dan kejing rise pang kataru to ngin sa pen mi ke ban long kejing pen kemen yano riano. Kitur kejing rai ki long ki ba sutanat ki long ki badon kami. Tikadon kuwi kejing rai ke bang snaker pang ya kawai ka ksel kujongi ke ba ngi ij ba bro sing ka hadu bakan dayap temen hadu baka dahap kisnyu te bepli kane ka ksel jongi ke ba kerteng ka chawyong don kejing rai ba sna ya ka to ka ksel ru ngis kemin sio ban penmi akini kisngi ki ban wan lada mdai hakane ka channel ka dai hak wipat ka channel ke ba kerteng good shot vlogs. Ani how ya pion. Ani kumta se kumno la tho ba exam dan bok ban pas ba blame kurkui pi bat sa trista mo Daniel. Da? Top 5 exam. Abi yang ini penkut nak mah. Da. Tungin sana yang kendo pat bat pi ki viewers nang ni sekaman ngin sa teng sa le ki live video kum ni menta iman namar bom ju upload jing roi shul aslam ki bon ki bala aklet ya ka channel jongi reng is kam nang ni sekamat penkan mau bi pi na ka kata yau sha ka wei pat blen kur kui pi baro sai tia suk blen nor kat bat pi te Daniel pidoni ban wish ki viewers jongi shwa bangin penkut no ngin tia no. Dangi ben mi sibun ki video te pins up fetch. Yep. And Have good request kini. night. Have request kini ki bikin pet mo. Ada ki pet tingin pen mi video ro nangkum no habom don bapet mo. Kerman kin pet beta. Para ketu ki video ki bon te ki bapet ba kersan nengi. To blin kerkui pi baro. Good night. So, Tiasuk. Oh, dang don berkomen. why? I make us im. Hi Daniel. Hi to you too. Hang tu ke Hi kamera. to you too. I make us im. Kaligen. You miss yung pi de. I make us im miss Sunday school de. Oh, hello miss. Kuno pilong. Hello miss. Kom nou bilang. Klein. Dah lari kerpang yang hoi je pirus tiasuk bulan kerkui pi baro. Miss you. Sawan Sunday school nak lah Sunday. Tuh. Da. Lockdown berarti senam demo. Piru lah kelet saya ke Sunday school. Telah Sunday lah pli yang ke Sunday school insa. Let Sunday school nak mah, let join nak. Dah, lah biang try. Terus setiap suk baro, oi miss long, ngaklan. Okay. Tengin saya kendo pat pi baro, blen kurkui pi, saya tiak suk. Senang pet susu iki video jongi, senang share susu ikan eka channel sekwe pat, bukan long kejengker kui kiwiru, kumbak long jengker kui pi. Boleh subun. Good night everyone. Bye bye.